Kubor nakaslem jong unongsan hima. Sa sempat ni kuat balik kalau berpi nama hakini kisni kalau mi hakini kisni kalau bakal jadi telai mah ulu drop apa shalom ini kuat balik kalau berpi kum ke stong mapat kadar bastong ke ki senjam baki pinle baki senjam baki sakne sakmat baki senjam baki dabrai hakini kisni tak de hakabede bat uni udrox kabalalong ka jing septien nak bertakawai pakawai gelong yen kamtam gitu gilong yen ki badon ye ki khon samla ki badang khalai khap sausna ki balong ki easy target ya kaban ngop hau ni ujat jing di ubawan ra ya ka jing sneo ya kamet ka jong ki shimat bawan ra ya ka jing sneo ya ka long yen ka long sem ka bawan ra ru ka jing sneo ha ka ilang ka salang tekani kam kata tang yang iki long yalam sinong te hendai ka kata ya man la ka we pa ka we ka triu yen ban ngane hiru kam dei tang hapo jogani ka sinong mopat te hendai ha baro ki sinong ban om tang hapo ga jala ga jongi ka jala me kraya te hendai ha baro ki jala ka kata namar ba kikini kikpahi haba ni ya kendu showroom shanai ki uot namar ka jing septieng haka jing jalai ka jong uni drops de haka bai dei bakane ka benta te ka ei ka bana kalian ka jongi kum ka dorbar shnong ngila shim perkhat bat ka bangi ngila shim rai te ngem num kren na ka benta ki tu ki nong di drops ka bangi ngi consider ki kum ki victim te nak ka benta ka jong ki haba niyo ya ka jing ut ka jing nam na ki kimi ki pa ban wan pan ya ka jing rap ni lek ban ai ya ka jing sneng ni ai ya ka jing ya selok ni ai ya ka counseling but ka ba ni ya persyang ya ka ban penbek ya ka jing mut ya ka jing perkat ya ki tu ki kun samla ban lak na uni ujing karni jing di pen buat ubah pen sneo tenrei kei ke bana kalian gajungi kum ka dorbar ke bangi perkhat ke bangi shimrai men hakani kalau hakabe di bat kini ki drops peddlers namar kini ki dei giba ilaban om baga diga source of social evils kiba kibalong ki ding penkiang ya ka imlang ka sarang ya ka ba kimdon ke jing perkhat bat kimdon ke jing sunyo la kalong yeno yeno bat kami motif si kejongki kalong ba ban entrak yiki kon sana bat ban pengop yeno ha uni ujung lien ubas niu ti halo pide bakane tan ka ei ka ba ngi kum ka dorbar ngi la rai kalong ba lada don uno lane kanu kono ki dekot jong kanu kolong ying nang ni nang po pat ki badai kita ki drugs peddlers ngin pendu lot iki facilities like no ya ka basic necessities ya kata ka bang ngim la tenrei ya ki wiki facilities shubo lada ki don ya ka jaka ka putang ki kwa ya ka bandi ki kwa ya ka ban shnai ngim ai permission show lada ki kwa ya ka sernat lani ka certificate shnang ru nyim la ban ai sanat shu namangin ai ha kanu kono rim ka bangi nyim la ban ai in written back character ten re la da ngin ai na kalian ga jungi kum ka shnang ya ka certificate ngin ai ha kanu kono rim la da ki don kum kita ki bana po shnang bar kani ka rai ka jungi kum ka dorbar shnang galong ba kam dei tang la da yokem hakabaki khai hangli hapo mapat tenrei lada ki yokem bagi khai drops hakino ni benta jom kari khasi ke jom lani hagano nu benta jom ke jella lani hagano nu benta jom kari ke jom de ka ba anda na kalian ke jongi kum ka shnong ni yo e ke jintip ka ba ki don kum kita ki jai brio hapo shnong del most of the facilities bon gijing mentoy ya ka ba nakali nga jongi ka shnong nginom la shu ban consider la ni ban ai ya ka ba ko kita
Te kaba pelong yang ikum gador barsenong ya kaba ngin sim ya kata kalong bar. Ngiyo iha kani. Kajing ya kai drugs. Kasyur kai ba kapisa. Te hendai la tangingi pli ya kalat ya ki bakin le ka roman. Kin seng dukan ka roman, kin yo sernat ka roman. Kila aban thit jaka ka roman, kila aban di jaka ka roman. Te ko man kalalong banang pensulur. Banang penhe ya ka business ka joki. Te khnang ban kan tof ya kata. Te nakalian ka jongi kum gador barsenong isim ya kata karai. Kalau laki kamai spa kano kanuru tendai la daki mio jaka ya kebankin invest kimio jaka ya ka pen he ke kam ke jam ke jongki kata kan long ke jing du jing mentoi he nak benda ke jongki Dia kapok selong rai kata mau pi ke selong wala kentana betul tu ke selong tu. Tenduk kentana. te kata te ngam patip tvi te kiwi kishnong ki don em ya kaba kum kata ke jing perkat Tendai nak kalian gajongi hingi konson nak kalian gajongi kum gador barsenong mo patulun but ontang banga orang barsenong tendai baro ki dekat jong ke ex committee nadu kasni gabangi simti ya kani kam ya ka responsibility ya ka jingkit kli ya ka sino katau tika thong ga banongkong hi gaba ni kwa kalong banwan ra ya ka iem lang kasalang ka ba syongsuk ka ba syongsan ka ba shngan la kalong kayat kayang ya ki long kimi ki long pa ki kulung ki kena bagi kon samla dedai hanta Barbalai bangi sa sim hadu kat ni ka setiap ru ya kani karai kalong ba niyo i ba nakani ka jing jelai ka jung udrox ki wabun ki kena ki ba wan na kilong yin kilong sem ki baduk nalor ka baki kilangop ha ka jing di udrox baki wan na ka yin na kalong yin kalong sem ka baduk kikimi kikpa kimla aban penbiang kisah banlek belaru kikim kuasyo dan kisah ngop hakajing tu kajing tiap tiga ba bun haki kentoj buat hadu mentaru na kilong ying kilong sem apa shnong mopat ni hablong adakar ban ni hap pikir ba namar kajing syirkai ba kajing kenrei palat kini kinong tu bat habangi wat pria tiga dega tahi kadawi kadai no drugs Aduh mentah ni bun kinong di drop ni layu dikit ni ada ki kilabon kinong di tambah ke exact statistik nyimpat na yo ke exact statistik tendai kia ya bon ki drug users ki bla syakem tem hangi ka shnong ru kiladon ki bla syakem teng hai ki pulit gidon but ki drugs peddlers tu gidon ki bla syakem Cakap mana ini sebab syakem syabah Kenapa tadi itu buat keiga kalau bersenang kalau dia buat hasil yang disesuai. hadu menta nyimpat khat nomor ba ki kirang don hapo jil te ya kataru ngi la ekran ba anda ki kilami ni hap ye kaman khat nomor ka an shnong ye we po we u nok shnong ko haban bot ya ka an shnong te henrei kani ka rai ka bangi rai kamlong ba bangi target tang na ka bantai jong itu kilai keligi ya te henrei kalong bai salon sa la kalong ya kaying lani kaying jong lani ki baying ki basem ki jonga urang masna lada ki don kum kita ki ba de ki drugs peddlers kin ngak iya ka jong ka jing pen saja namar ba nakalian ka jong hi ka sno ni kwa ban kof ni kwa ban pendo jai ya ka jing jalai jong ni drugs kinong di drop pakai labon lah layu dikit ni you sustain kilabon kinon di drugs su kibabun gidi gitu kisam lagi berang sangki kidon kisam la lapoi kat sau kat san senem kila sedang ya ka jing di yung drugs but kilabun hiru kisam la ki bladono ai ka mensim joki tan marum baki drop Kena kecing di drugs kedai bah kim la berperking na yung na di pilap kumno kecing tokit congki survey congki tangi keren ya kata ka bentangim ong tang hakabede ba udrops tenre hakanu kono lani hakinu kinu ki kamsnio kidan be kata ka kalenti ya kaban trap ya kibrio te
kabai ya kadau ngingim la ya kaban batai hakanu kurkom bakini ki kena samla ki ngop ha kajing di drugs dan rai ha kajing sungut tu ka ba mulu mala hi kalomba ha kajing ye perlo lada uwe ulang ngop ti kwa hi ye ka ban ngop lang kenang wa balai ban yo a company lan ban yo perlo tela ban su anu saru tang ha ka beri bat kajing ye di you secret tela da don uwe kuna ubadi secret ukwa hi ya kabanya share lang tina itu king isalong addicted but senang pur no way syaar naar syasau nasau syapra kum tak terter Ini te buat ngayoi ba kitu ki kena samla hi ki ba kam restrict na yeng ki ba kam like ha ka sang makia ha kilenti ki singkien ki kam duna ban ngop ha tum bini ki benta te Henry yoi ba kitu i kena hi ka ba ki ba kam duna kum song no daga ba burom ki ba kam duna let's say ka restriction la ni ka jingsneng na yeng asam ngasuong gom ta namar minong kom no kikimi kikipa ha ka jing bun kam ya ka ban penbit penbiang ya ka jing dawa ha yeng asam let's say kimla bandon ha yeng asam baro shisni te Henry la daja bas liu bok yo kum kita ki kena mi no sya surok mi no sya ni sya ya yim ki parlok boro sisni de ki bobu bun penta kum ta kin ki sya ngat kila ngat ha kata ka apot ini ki ba ngop ha di drop de ki ba dalam school ni di ba kat school. ki ba le school ki don ki bala pep no ki sekala long drop out te kum kita kalong ba ki don ki kimi ki pa kim tip yagi kun baki langop kata ka apot tian tat hadin dalam arsnem laisnem kila yoi ya ke jingkela haka behavior ke jengkun haka ba ban pulit jengmut ya ka puli kadang le ban pulit jengmut ya ka jenglit school ke jengki iba kala nang hiar te anda lalap ya kata kadap senior ya kalong reniyang ya kajing yang mujung utuh kena but ngisem ba kidon ki kena ki bakung kita ba kajing le school kam don shoot ka purpose lagi ba ki hab long ki drop out la hab shu im halanti hasin ki ni hab shu im shristai Ini ki drop bawan ha national jong pi ki ba mana buat supply politically ni ki drop yo na mana buat ra kiba boni gomto tangi obat ye kiti kiba di drugs te ki kena shnong ki jongi katkum ka confession ke jongi hi kilomba kiba bon ba ki yo nang tanya polo ngapolo bar katkum ke jongi thu ke jongi kilomba kini kinong khai drugs sang ta ha polo kiya be kum to kitip ye ka kerteng jong wei po wei ba khai drugs lani kitip ya ka terteng jong kawai pakawai ba hai drop sang ta ya populo ti halor be de bakani ken ka ba long a matter of concern om tang yang ni tian ri ngai ya kawai pakawai ka long ye hapo ka briu neutra lada kini kinong thiet kitip ya ka terteng jong kiti kinong supply do ti balai kin ni ka bor jong ka an kim shim ya kata step ban penduk pendam ya kan ke jing khai drops nama lada dam dam hi ke jing khai drops ngangai bau nong di unum dam lani la banong gibriu lada dam dam nong di ini dia ini thiet ya kai kata ka de jing shisha te hende lada om dam ni la pikwa akan kan nurun yo nai tak boleh sebut ba kita politik